Kalong ke jing benut bat ke jing dot nong ka bakraw ya katanat ya le kai bat ke kin hon mare na Ri-Bhoi hadien ba kawe ke Thei Mareh Thong ba pau nam ka barang pin khre ru ya la di sha chai ban kilan bha na ka binta ka national games ban long house nam arjar ar phunyo kala du no ya la ka jing em ha ka jing ja accident ka ba shir khe ka bala ja minta ka sngi hasurok ba national highway hasumer Ri-Bhoi district kadai ka samla bat ka Thei Mareh pa pau nam na Ri-Bhoi Kabla Khlad no mentag sngi kadi kabla tip kerteng kum karitina hansi ar phulai snem karta nakashnong khama Ri-Bhoi district bat kat kum kajing tip balayolum laong ba kani kajingjia kala jia mentag sngi hakaba kate ka samla ringkat bat u Hynmen u celestial hansi ar punyo snem karta kidang hiar shakatha nongpo dakawe ka scooty kabadon new number ML not sun AC ar nyo sun iwe Henry andapoi hasumia Haka jaka badang shna ka bapinya so bat ka western bypass klay tingko bat ka way ka trok kabadon new number GK not RBS R South Southsan kabadang led na gaju kalyang Hakani ka jingjia ka ritina hansi kalamin saw jor bat pinkit marmar sha umsning CHC na ka binta ka jing sumar Henry ki doktor kila pinbana bakala khla no na kani ka sla prthei katba u Hynmen ulamin saw hakani ka jingjia bat mar ki pulit ka umyam kilalet shakate ka jaka ban pinlong ka jing token halor kani ka jing khlad kani ka samla nakalyang katna diale akai Ri-Bhoi lingba uba Bobby El Nongbet district sports officer kilapin pau ka jing sngosi ka bakraw halor kani ka jing jia ba klempoi perkhan bat pharu ka Khubor snolem shaka yeng ka sem kani ka samla namar ka de ka theyale akai ba pau ka Ri-Bhoi kabla khor bondli ki khusnam bat kadeiru ka thei yale kai baningkong na preng ki kin thei kabo khor takma na ka binda ka jylla ha ka 29th East Zone Junior Athletics Championship kabla long house nam arjar khanyo ha Kolkata